ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Shisngi hadir mikin nongrap lalit torus mekofet nakadaw jong jing hirdor kansan usinsar ke Hills Farmer Union mentaka sngi ar kundai trik uram phang lalit banyak kendo ya ke menteri sarkar bapi ikatna karap karyang ke Dr. Maisel Amperin Lingdo bakentuk lar lem halo keni khamad ya keni ke kenho jong ke sengki nongrap layalam duba commander Shang Pulyang uberi president ke Hills Farmer Union haringkat bekiwi de kinong yalam jong ke union. Habis keran mekila pathai kubor dem ladap banyak kendo ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ubak commander Shang Pulyang uliat hu bak menteri sarkar kala pentip syaki bagan khod ikinong khai sensar ka khat atrik ubnai leber banyak keran sani bha halo ke jing hirdor usensar nakling jong minister ila kular ba insa khod ikini ki nong khai sensar ka khat artare ubnai march nakam ta banyak keran hakabede bekene ke jing hirdor jong sensar te isu tho ba ngitlem tingin namar baila ong ban yakndo no ka tarik te iki babon ki point ngin se ka tarik te nalon katangi la pat kan mauro I ha bedi pat ki wi jing doa ka ba ngila dep ban rai ha kane ka fama parliament badang sudap ngila pun kan mau yang I ki point te nagleng ju I la kular ban shimkhya I kane ki point jing doa bat ngin se kan khamjanai chu chu ro ha ka ka tarik ya ka labu ban yakran bat ki nong khai bat kunjuro bat ki ki mat ki ba ngin sekran bagi ini scam ma ka arteri kan diga si ka ba inyo banyak rencana ya ki ki point ki ba kum ka sagi labu akbat minister mencam snam sa udor kador jong kolong ka ba yang nam taw norem hadu sis pasan poro tentang iyo ya kador ya sis pa arpo spa lai pau dan rementa kalahir hadu san pau dingka ka ba khamrem do hakini ki si ka di san pau artingka jadi kalau kawara ya jing nong ha ya ki rap kamtam iki nong rap sensar akaba kibabun hi naka jingrap sensar ki yo kersan ya ki kon ki jungki nam ta balik school balik bule ta ter hoj par na dir unju kene kala kata shisha ki yo kuat jong ki nong rap ki celah kamtam kitu ki barep ya ni sensar kadau ka ba maki ki ahi ki ong bakabun ka stop jong isnam baladap nang ta ki ong ki yo I umar na ki wi ki celar ki ong kata kadai ki jingpun hi umar kadau ki ong maka perlong ya ki jing hirdor ya ni sensar man ngim tipha se namar pa ki nong khai te ki dan la jong ba jing perkhat ki jong ki teng ngim tip namar ba teng hakapor shipho beje ki ong san phoringka nala saw beje u hiar no shika saw pho so san ya kataru ngim tip ke shong ke jing nya ki jong ki ten rei la da ka jing lar hi government ni scam bakin dom ya le klik shiri ken bat ki nong rap la da kalok lum no nalon pala hiar dor kam kim dei ban le klik shiri kaptam kadon ke jing komplain ba teng kim pha ban on road yo mar ki hap shua da ki kita teng shimit armit ro and the next day ki hap ban on road hawat ki kinong hi ki balik ra yo mar re indirectly pada kata ya kinong rap ma kitu kinong hi ki bawan ra na ki shnong ki hap ban hot kala na kinong rap kata lada ki ong bakin yak banyi kitu ki nong hi middleman indirectly yang hi kan kaisha kinong rap kan ni ka kata be hati babun kilian. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center